da ka jingangnud ban phai khmat lem sha ki khun samla ba kin lait na shibun ki jingsniew kum ka kiad bad drugs, ba bun ki khun samla ki la long mraw. Ka Kong R B Lyngwa, ha ryngkat ka ïing ka sem mynta ka sngi ki la plie paidbah ïa ka madan ïalehkai futsal kaba la ai kyrteng la Ferby Grace, ba la tei pynwandur bha ha ka shnong Saiden ha Ri Bhoi District. Ïa kane ka madan ïalehkai futsal la wan ban plie paidbah da u Reverend D S Roy Mukte kum u kongsan, bad la sakhi lang ruh da ka jingdon lang u rangbah shnong ka shnong Saiden, u Bah E K Lapang, ka Kong R B Lyngwa lem bad ki bahaïing hasem bad kiwei kiwei de. Ka long ka khubor kaba sngewtynnat ha kaba kum ka ïing ka sem baroh kawei ki la pynpaw ruh ba hapdeng shibun ki jingeh jong ka jingïaid lynti ban pyndep ïa katei ka madan, hynrei ka long pat ka jingkmen kaba khraw ba mynta ka sngi la lah ban plie paidbah syndon ïa katei ka madan ba ka ïing ka sem ka angnud ban ai ka jingshakri ki khun samla ban im sngi ha ki kam ïalehkai sports bad ban lait na kiba bun ki jingsniew ha kum kane ka juk ba bun ki khun samla ki la ngop ha ki jingdih basniew. Ha ka kyrteng ka jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid, ngi plie ïa ka madan, ïa kane ka madan futsal mynta ka sngi ba kan long ka jingkyrkhu ïa ka ïing, kan long ruh ka jingkyrkhu na ka bynta ki khun ki kti ki jong ngi kiba dang khie dang san. Bad naduh mynta ka sngi ban ïoh ban pyndonkam ïa ka ruh na ka bynta ka burom U Blei. Ka jinglut ka la bun bha haduh katta katta namar balei shibun kiei kiei ba ngi la ban leh. Hynrei ngi sngew ban ainguh namar ba ngi don shibun ki paralok kiba ju ïa kyrshan lem ïa ngi, kiba ju support ïa ngi khamtam ha kaban pyndik pynbiang ïa kane ka madan. Hooid, khlem da ngim lah khlem da pynpaw mo ka jingsngewnguh ba kham kongsan ka long ïa i Maduh, iba long iwei na ki paralok ki jong ngi iba ngi khot ïa i Maduh, iba la dei ma i iba ai jingmut ïa ngi ban leh kumne kumtai, bad namar kata dei ka jingdon ka jong i kaba la long shisha ka jingïarap na ka bynta jong ngi. Hooid Trai, ha kane ka por nga sngew ban pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei. Ngi pdiang sngewbha ïa i Pastor Mukti. Ïoh kjat nyngkong ne ba ngan sa lehkai bol, ba ngan practice. Ba da phi ong bad ba nga ngim sa lehkai lang. To ka jingshisha ka long ka jingkyrkhu kaba khraw. Ka don ruh ka lynti kaban ïalam na ka bynta ki khun samla ki jong ngi sha ka lawei kaba phyrnai. Ngi dang kine ki sngi ngi dang ïoh kem drugs 152 synduk. Nga long say no to drugs, no to drugs, 152 drugs, 152 synduk. Ngi dang ïakhun bad u drugs. Bad man ka sngi re, shisien shisien nga leit ban hajir sha court. Nga tieng ïa ki khun, ïa ki kti, ki bahaïing hasem bad ki lok ki jor kiba don ha ka shnong ka jong ngi. Ryngkat bad u rangbah shnong barim. Ngi dei khun kat lah kat ïaid. Hynrei ba i, ba i madam i plie kane ka long ka jingkyrkhu kaba khraw. Jaka ba kin leit kai, jaka ba kin im ha ka jingim ba sngewbha, kane ka dei lynti kaban ïalam ïa ki sha ka lynti kaba bha.